Nadu bersedang hi ngala kuat banong uling do jong kabalang tengah kuat bansakri ya kabalang da kaba ulong uling do jong kabalang. Ka St. Paul Higher Secondary School Nongpo Ribhoi District kala say yo klur jing start jongka hakani ka exam Higher Secondary School Living Certificate balapnya da ka Meghalaya Board of School Education jong usnam arjar arpuar hadien ki prasnam menshwa usil bestar shadap nakashnong umdihar ubalong u khna khonswet walau ladu no yala ka kami be jong u ka kong Philomena shadap bat menta usa satang balau pa jong u ba Joseph Singli Henry Umsham ladu jing kermen ban kenjo shakathong ha ka exam HSSLC bat kane ka jing bomdu jing kermen jong u kala penkendit yaki babon balang haba ulapas bat wan shakmat bat kursendan yo nam tam na district da kaba ulawan bakhandai ha ka top 10 jong ketika kerdan pule kaba longru ushabi ban jingi sheki we ki kerdan bashalor jong ka jing start usil bestar shadam ubalapas haka kerdan bakhandai na ki top 10 ulakhur hadu sauspa arpu marks but yo distinction haki sautali ki subject ki bakenthop yaka khasi sociology health but history daka jinkmen usil bestar shadam ulapan pau ningkong yaka jing swongu kabakraw ya ublay try kenrat ubala lamlenti ya u haka jingpen kre jong u yaka exam HSSLC but ru yaki nong hikai jong u kibalala ban pentebet ya u baro shikata bat hakabaya deipat bat kajing pule jong u shakmat ulapan pau ba undang yai 3 minute bat 3 shitom banang yai thaba hakajing em jong u habia keren bat kilat pathai khubor usil bestar shadap ulayathu bau angnot hakajing em ban rung shaka jalli kumulengdo soblay ne ureuniam ban sharai hakabalang katolik kabau judan kat ban nakaliang kibor penyait school da kaba phumut kilapan pau bakane ka dei shisha kasngi kabasa jing kenmau bat kaba kementam ya ka school hi barok kawai ha kaba kane ka school kalayo ya kane ka kerdan ha kasien kaba ningkong nadu bakala seng ya ka school khamtam nadu bala seng ya ka kerdan 10+2 kata house nam arjar khatsan bat dei hadien prasnam kane ka school kalala ban se ya ukhna pule ban poi ha ka kerdan top 10 kilapan pauru bakane ka jingla jong samla Sylvester Shadam ban poi hadu ka kerdan bakhandai ka long shisha ka jingai mensiem ya ki weipat ki khna pule ki badang penkre menta ya ka SSLC bat HSSLC Kerteng jonga de Sylvester Shadap mangasa ha kasnong umdihar ke boy district bat ngat man gasni nilek tray sharangkha niem da ka ba tray sharangkha haba ka imbos kala pelat ya kane ka result minta kasni ka spotrik ujun tengah snow kemen sekedai nomor ba ngala yo bandrung ha ka top 10 ha ka kerdan ka ba khandai bat ngasengu yo play ubala pelat ubala ayang aya kane kalat ba ngan poi hadu kane ka kerdan ka jim khe junga te kalong sai ka jim khe ka bala kham biang namar bangala trestom nadu basdang kajing trestom nadu basdang jung snem basong kelas tebal ngala sangi ban elekstom banyo ya kena thong midon kumba ndringot separa bad iwe ilakat no nga de basan hadin balayo ya kena rol nga na persanghi banit pule saki kiwe pati kerdan supule nadu basdang hi ngala kwa banong uling do jong kabalang tengah kuat bansakri ya kabalang da kaba ulong uling do jong kabalang kajing pelekot jonga te kamdei kaba da bon kentae ngapule tang a kenta la kenta kumtu por balang school bat hakapor ba long exam tengah pule khambun kenta ka message jonga kalong ba kadbangi nang yo ya kalat ban late school ngide ban trestom ngide 3 minute bat kajing trestom jingi kamdei kaba long kamkai hendai ngide ben trestom nadu kadunut kemensim khnang bangin yo ya usok jong kajing job dah kerteng jonga ne Joseph Singli masa amdihar ban ngaim da karep karyang re kebat re senyam mat kita kasnya jonga long sampo nyosnam
maka sani kun dak ba belang dak ba tres nyam ni belang ta ya ba ka kami ki kun ngara lakhan ona do snam arajar nyo na dia sembat ya dak ba belang untuk ni usai ngapsani kun ngapat school ada interaksi. Really, I'm thankful to God for blessing our school with the dedicated teachers and hardworking students. Really, I feel so proud to be as a headmistress of the school and such a person like Sylvester Shaddap. I'm proud to have you, Sylvester, for making our school proud by your hard work, your simplicity and your obedience has brought really a color to the school. So, as a headmistress, I saw my students hardworking, my teachers dedicated, and it's a pride to the school to have a person like this.